kadau bak kenjai bak kiwan hang ni. Hakabe ide buat keneka banikong. Sesuatu mana ingu ya ublei tragen rat belari bersemar ya ni pajba iwe pe iwe. Hakaba menta kasngi hakaneka sngini kong luan poi hang ne hapo kaneka jaka kaba iba arden ba asyak tangan menta la sita yo hunyo sngi keban sedap menta kasngi. Tinggal kumuwe uperlok bejan ba iba arden hakisnem kiba juan hapo nong stony ni juya kenduk berbor. Te kemuwe unong song jong ka neka jela jong ka neka ri kasi barok kawe ngawan hang ne da ka jing sukia ka mensim ha ka ba ngala yoi bat ngalay sngo ya ka ka ba ibardan iwan menta hadu ha ka neka jaka hadu nyau hadu menta nyau sngi ngadap da ka mensim ka ba ngam wa sya ha ka jing jonga te kumta menem step ngame na yeng banwan nang kabenta banwan ai jing kersan bapura ya iba ardan menta kesngi hoi na kaliang jungi idon lagi jong gikon gikti ni hab don kam banwan man ai jing kersan na kabenta kabaha kamiat bat na kabenta kalawe jong ka jaj bendreu kamtam gikon sangla kiba dang dei kapor banwat ya gikam gijam tingi kum kihmen lane kum kita gikpa kum kikmi kpa jong gikon samla bagi day ban me syakmat tang bangiwan da kaseng laningin syuan tang da kabenta ban ya wan berberu hndre gide ban wan da kamensem ban ai ka jing kersan bat ba gide ban sim ya kata ka isu ba ngaru ngadai ban ya trelang lane ban ai ka jing kersan kamdai ba ngsyong ba ngsyuan ang ne tang da kabenta ban wan penbut wan bot yano hndre ngide ban lada kadan ka jing yakhi kaba jajai lane kaba longbang ni hab ya me surok ni hab ya me nadu menta nomar ngiu ba ka sarkar menta na kapor na kamta gini kisan snem lele besedep isu leben ya gikon samla bat yangi kikasi ke dai na kata kadau bangi sukia bangi sawan hangde kaba kalong ba ngirpat ken ya ka sarkar hoi ngingim la bandawa hadu kata ila don giwe ki sangi ban sadawa ni nakaliang jonga kumwe nung seksionong baret ngakerpat ken ya ke sarkar bakan snap ya bat ba kan aino ya kata ka jing pensyai ha ka bede bat kan ne ka jing syatngan jing ba adan kumba yong ba kata ka resolution polisi bakin pentrikam no hang ne hapo ka jela jungi bat hang ne hapo rikasi jungi kumjoro kabalai kalong ba ngikerpat ken ya ki MLA jong kia rikasi jungi ba kin pai kmat bat ba kin simlem ya kane ka benta ban ai ka jing kersan na ka benta ibardan oi bada dei manga dei mapi ni sak tangan adu istayo ngatarai nilayap ni don bok ba ye ibardan da ka bor jongble da ka bor jugi pai ba ki penduai bada ka bor ka jingai bor jongble adu menta ni pek ban niu iba idang klanyi kamet kapat idang lahi ban ya idang lahi ban kren bat ni te kunta ngidas musui jor bak sarkar hadu menta kam khot ye kren lane kam pentrikam lane kam ajin tho lane kam raino menta ding kumwe nung sungsnong nga kerpat ye sarkar ba pidai ban pentrikam larapim pentrikam saham menta katukan nesni nakaliang jonga kumwe ngan ajin mut ya kipai ba jonga westsel bangin le da kawe ka kam na kabentaban pagi sisu ya kata kabor kabangin haban me asurok wala dangi de ban me kentubru ya ka sarkar ban yele persya te sa sisen kentu lam ya ki pajba jongka rikasi jantia ba pinwan ban ai ka jingkersan am tak banginwan tangda ka map ndre dado ka mensem banwan ban ai ka jingkersan ka bapura te kubli